Hagaban kong ngapan pau ka jing siangu ka ba kraw yu trakan rat u ba long nong bu nong tau ya ka jing nong briu man briu jong i asla jong ne khandeu bat bangange u don rakat hap yang jong phi bat jong ngaru kumju hakipor baro jong ka jing yam jong ka jing ya lenti jong i hasla jong ne ka perthei kumta ka ni kapur ngap diang seo bhai phi wei pu wei shakane ka video ka bangangal pemi bangniyo bania keren bania ajingmut kum ki para bangit biij bat kum ki prashakri hauturai kan rat ha kan ne ka video ka bangnia keren te kumta ka por ka banta ka bangakwa banwanra bangnia puson bani perkhat ha ka ne ka por kan kum ka tin jong blai ka mangila ban syam na ka ne ka kitab probeb kala nong ka bakhat sao kadakot na kabanang kong ter ka bangila ban syam kaktin jong blai ka baong kumne bat ka bangi jupan kan mau yang i hakipor baro bat ka baong ka kanthai ka bastat bat ka baro ka thei ka yeng handai ka kanthai ka ba bi ka lit no ya ka yeng dala ki jong ki ti ka kanthai ka bastat baro ka thei ya ka yeng ong ni kamta handai ka kanthai ka ba bi ka lit no dala ki jong ki ti ya ka yeng kani ka kita probeb ka habachibun ki keren chapang gani ka jingstat kani ka kita probeb ka kwa bha yang ikum ki chakri ki jongblai bangin yo ya gani ka jingstat bangin yo ru ya gani ka jingtip bat bangin yo ru ya gani ka jing champang ki ba bun bha ki ni ki banta ka ba keren kini ki lai teli ka bangi dei ban yo kat kum ka jing hikai jong ni kita probeb largi phai ha gani ka lanong ka ba ar ka khot na ka khot na ka banengkong bat nagani keju ka kitab kaong kukun laramin pediang ya ka ketin jonga ban kenchau ya ki hukum jonga bat me bat ban pendam ya lagi skor sya kata jing start bat ban pendai ya la ka do nut ha ka jing syampang bat lada me yam ya wat ya ka jing syau thu ban penyam ban penjam ya ka ketin ban yo ya ka jing syampang bat danda me wat ya ka kum ya ka rupa ban warbnya ika kum yaga spa balabure men yo ka jing septing yo try men yo ka jing tip bat ka jing syampang yo blai kata ka jing ong gani ka benta balangi phai hagani ka dakot bat yo i ka keren bahkan yo ya kata ka jing start bangin yo ya kata ka jing tip bangin yo kata ka jing syampang nagani ka lanong ka balai ka dakot naga ba khat khandai ru bat ka kren bat ka ong utrai da kata ka jingsat useng nongrim ya gani ka perthei ka bangiem bat utrai da kata ka jing syampang jong ula pan scam ya ka beneng ong ka kten bat da kata ka jing tip ya ka jing jeliu bat ula ban penpai baki umjer na kani ka beneng pinhap bagi yo pan pendon kam hang di perthei kata ka jing thu jong ni ka kten jong blai kani ka jing start kani ka jing tip bat ka bang yo i ka don kam haduk kata-kata largi phai ha ka jing dei bat ka jing im ha ka ni ka perthei ru ngia be ya ka ni ka jing start bat lading yo tang ka jing start claim ka jing tip bat claim ka jing syampang ka bumut ngimla ban trei ban kata nagamta jongga kam ka jam hagan ka perthei lading yo tang ka jing start ka bumut ngimla ban trei ban hikai ngimla ban sumar ye ki briu kum ki doktor ngimla ban pelan ye ka kam hagi yeng ki sem largim yo mo ya ga ni ka jing start ka jing tip bat ya ga ni ka jing syampang kum ta ga ni ka kten jong blai ka hikai yangi bangi dei ban yo ya ga ni ka jing start ka jing tip bat ka jing syampang bangila ban tip ru yo blai bat bangila ru ban septing yu kum ta ka ni ka kitab probeb ka ni ka khot ka bakhat sao bat ka bakum nu ngakwa ban keli bagani ka kenthei ia ka bakak chinju blai ka yo ia ka ni ka jing start bakala ban tei ka bakum nu ka jing start ha tu ka jing start ka bakan ja perthei ni ka jing start ka bakan ja blai handai ka ni ka kenthei ka yo ia kata ka jing start ka bakan ja blai ha banga pe bat ha banga yidnya ia ka ni ka kten bagani ka kenthei ka yo ia ka jing start bakan ja blai ka jing start bakan ja perthei ka kten jong blai ki thu bat ka ong na ka ni ka sithi ka benang kong ki korin ka lanong ka balai ka khot ka bakhat khandai ka jing start ka bakan ja perthei ka long ka jing ibe ja khamat ublai bat ka ni ka probeb ka jing start ka bakayo ka de ka jing start ka bono blai kata ka briu ha bakayo ya ka jing start
ka ban oblei kala bante ya ka yeng kesem bat kala bante ya kata ka yeng jongka haba keren gani ga kabanta chapang ga yeng kam da keren baha chapang kata ka yeng ka bagi syong ha gani ka bertai handai kata ka yeng ka ba keren naga banta yala di kata ka met bat ka mensem jong nga jong pi ka bala pensisa naga ni ka ju ka siti chikinong korin ka lanong ka balai ka khot na ka bakhan riu ka bong hatu pim tip ba ka yeng syong ublei ba ka de ga met jong pi ka yeng syong ku blei dei ka met jongi ka mut ka ni ka briu ka ba start ka ba tei ka yeng dei ka ni ka met ka mensem ka ban im ka jing im ban pen kre ha ka jing dei bat ka jing im bat ublei kata ka jing sisa bat ka ni ka briu ha ba ka long ka ba start bat ka la ru mo ha ka jing dei ban tei ka ni ka mensen ha ka jing im ka ba kan jam mensen ha do ki tin ki ba keren ha ka jing long ka jing im bat ka jing dei bat ka long yeng long sem bat ka long ru ka ban om permi ki tin ki ba har kom ha ka jing thala bat ka permi ru ya ki tin ki ba snyuk tenat bat ki ba don akor ki ba don burom ha ga nu ka kam ban ya keren ha ga ne ka berthai bat ya ki loki jor kam chu don kata ka ba ai dau ban long ka ba sniu bat ka keren ya ka ai ka jing sisa ka ba dei ka ni ka briu kalong ka bala ban tei ya ka jeng bat ka ni ka briu ka bala ban ong ka ba bit ka ba lit ya ka jeng ka briu wa sniu ka briu ka bomla ban yaisha kala ban pen sniu ban pen dom ya ki ba hieng sem bat kalong ka briu ka ba keren ki tin ki ba har kom ki bom ya dei shu kat kum ka mon jong blai kam priang ya ka ba andai ka ai ka ba kale kalong ka ba sniu ka ba pen sniu ba ya le bat ka ni ka berthai ka ni ka dei ka ta ka briu ka ba lit ya ka yeng ka ba dei ka yeng ka ba syong umun sem khoi ku ba ong tu ka benta bat kamla ya ka ban le ka ba bat ya ka ai ka ba kale handai kalong ka ba sniu bat ka bom sniu ba khamat ublai kumta habang keren chipang gani ngam klet le si ka wei ka ma ko ban ya thu ap deng jong phi ka wei perlok u ong kum ni hap deng ka bu ong phi tip ba ka kurim jonga ka kwa ba bangan le jing ya seng ka kwa ba nga bangan long wei na ka banta unong yalam hapo jong ka balang handrei habang perkhat ya gani ka jing kwa jong ka kurim kalong ka ba sneu dei ka jupan kan mau ya nga man la ka por handrei ka wei ka bang kwa ban ong haba ha ka jing ka sem nga pendap pen biang ya ka jing don kam ki baro ha ka jing ka sem bat kat kum ka bangala handrei ya ka ka bang keren bagani ka kurim ha ka jing dei bat ka jing ka sem kam jungai ki jonga ki long em ki jong ka ki long ba dei kani ka ji thu jong tolong pa la da kani kalong kemi kala ban ong ka bat start ban tei ya kata ka yeng ka sem da ka ba ko ngu ya kata uni long pa ula ban le kat kum ka jing kwa jong ka handrei u ong ru kalong ka ba dei handrei na ka bata ka ba kam nge ka don uma jun thut habreng jonga ngamla syu ban ya ngatip dei ba ka don kam yang abangan em ka jing em bat kum kristan ban chakri oblei handai ka don uma jun thut na ka bata ka baga kemi gi khon kan om pediang ya ka ka banga pen i ya ka jing mut ka bangam klet le si don wei uperlok mo ha ka ba uli thu ba du ong na ka bata kalong yeng kalong sem jong uta uperlok uba juya jing chakri bat kat bala bat upendap ya ka jing ka sem bat ha pedeng ka ba kum ka ne ka jing sem jong uong ba ngaladon ki khon sangut bat ka ne ka kemi ki khon kadang long kum ka samla be bat handrei ya ka banga ngapan i bat kam ngai handrei ka im ka jing im ha ka ba ya bat kum ki samla bat kam dei syu kanong kemi kum ta ha ka ni ka por ka ba penlong yo nu long pa hadu ka bun im marwe ka ba u im sel thu syu bat kwa syu bani im bat ki perlok perjor bat kwa ban im marwe uni perlok u ya thu bat uang naga banta ba ka kimi khon kan ngai bat kan le ya ka ka ba bha ha ga jing im jong ka kan ni ka bang imat kum ki long pa kum ta ha ga ne ka por ngakwa ban wanra ya gani khubor lada ki long kimi ki jongi ki don chicha ka bakwa ban te ya gajeng kam don gajing
Nagamanta ukpa lada ulong hagan gun lada ublay ay yapi utalong kpa uday walong ubale persyak yo blay. Ubalong kum judas ubandi ya utrai la hagan gun ban pendik ya gayeng kesem. Lada umday syu ukpa lada gikon ki blay ulai banlong ki no ya lek persyak. Kamut lada ngilong ki bala bantai ya gayeng kum kita ki kentai ki pastat. Kabumut kamdon jinge ngam kelet le se ka wei ka ktin ka ba ublei tho chapang Samson kat ka delila kalong ka briu ka bala ban ong ka ba uniu Samson ui handai ublei ong i to wat ye tho ya usnu jong me ba kadon ka bor handai hapdeng kani kal delila umla ba ka dei ka kurim jong u ye tho bad udu borno uwei usem raja mo uniu nyang raja usem muskut umi ong hagani kasi haga janti ajongi uniu usem ulong bakrau mdon kam ye kita ki kinong yarap handai ule thma marwei bad handai ha ka bakut uim gajing im haga kurim udu no ekabor naga putau ye thu ye ka kasyong gabor ha kita kibo lesum haga tagawa uwa ye kita gibor jong u bad kibriu kitip ya gaban le ya kata kawan pomno ya kibat kata kabor kala do bor ban rung hu te ula do bor bar kila ban peniap yu lada don uni haduk mentan de ka janti ajongi mdon syu gajing ma uni de ulong bakrau mdon kam cibon kilok tang marwei ula ban yele lada ki peniap thwat lengkhot lengkai ong kita ki start mo ki yathu bat kau do jung kawan biang handai ka ayu hapok teliu kawang plet kat no ki mensen ki long pa ki yap hapok ki teliu kum ki khnai ki yati mau yong naga menta ban e ya gala ka jong ka jeng tang ba penwan ya ukpa chaga jaka kantang hatu ka lada pidon kata ka bala bantai ngasneu kum hagan ka por ban ai mesem ya ki long kmi bangi dei bantai ya ka jeng lada ngidon sisa ka ni kum kene ka kanthai ka stat ong ka kten kam don jing naga banta jong phi ban penwan yukpa ban yalam haga jing syakri ya ka badai ka jing im ka baba te kum ta ka kten jong blai ka pan kan ma su yangi naga ne ka gospel Matius kalanong ka ba new ka khot ka ba artho saw ko ong te manu baro obo sneu ya ki kten jonga bad bale ya ki ngantara yu kum taw bru bastat bate ya ka jing halor ma siang ba uslap uha baki wa kitut kan omla ban kelon ya kata kajeng namar latei ya kan urim jong ka halor to ma siang ubadei u jisu haga jing simparsi ya kan ka banta badei ma siang udai jisu bad habangi tei ya ki baro naga banta jong ka ktin jong u habangi sneu ya ka bad kumbo ong lar pi e jenga sumar ki kum janga ngaru ngadua yuk pa teun ai ya pi wei pat nong pat ken ban yai sa bad pi bat kumta uni umensen jong unong pentengen wa aibor ong gekten ke jong blai mo naga ni kalanong nagi kam ki apostol kalanong ko banengkong kerkhot ka bapra anda pin yo pdiang ya ka bor pinlong kinong pla yanga ha Jerusalem ha Samaria kini ki senran anda kin yo bor ki ya ka yo i ka basne tenat ka jing long jong ki kumta kila bantei hanu ma siang wanet scam bangin om kelon te kum ta ka ni kapor tang gini kitin ke banga kwa bani ai mensen hapdeng jongi kum ki para bangai ublain kot khuna ka banta burom jong amen.